Kenang banam Islam kendiat abapai syakane ka balang ga jangpi. Abapai syakane ka balang ga jangpi, kadai ka balang ga Islam hadu kata-kata kabanga yakane ka balang ngamdai syu ukun ksiuru. Namar ka balang jangpi sispa san pau san snam ka don menta. Tang banga bak ngapi kan mau ngimla ban Islam komba kena kabalang. Mano dan sengoti kena ban sispa sengkau senam harakti. Dan rakti kelmari ke jing teh. Poi syakur. Namar balai bagane ke jing kapa ubreu udan umla banti kena sisin ngakren ya kawai ke subjek ke ke jing kadai kata kabamti kena kabajerong berkabelengkot tam kata kedau omti kena kumta kene kabalang jongpi kala jerong ka kerta sispa san pausan hakipor menswa hoot kibreu kidang sispa san pausan ngamudur hakapor jong unawa pat nang lek sama hakapor unawa nomor unawa kentai spa san pau udang lejing breu lai spa senam ngi tepi lai spa senam watang kasing new isu lak-lak daulut latep beang sauwe hang tu betep yang ar kadai kene kabalang kajong piru kala jerong ka karta kadai kabalang ka bedon ya kanam ka buram ngangat pia pulih hakikat kisla kelas 7 syapang urevren liar sirdal maudem pietip wei niki ratba jong ka jingai nagene ka snong jong pi ha ka ba usim kahimanong klau unyau yau kom uwei niki breu bas tatam hagene ka thambhoi syagene ka than maudem ula judan benta ban pen yesuk wad yakitma hapok kahimanong klau dan rai perlop bagi para bangai bayit nginam kuak ban yakren sipang jonghu kaban yakren agene ka janmit kalong halor ka tim jong ka wak jong ka yut sandi kisama ke bakermen hautrai kendiat abang keren ya kena tim ngidon kam ban sngau tu shwa ya kena ka background ke jong Jeremia ka kitab Jeremia kena ka way na ke kitab ka bayat tu ya ka history ki jing ya tu lupa bak ka day ka way na ke kitab ka bayat tu hi ya ka jing une u Jeremia ka day ka kitab ka balat tho ru syapang ka jingya lenti ki kon Israel ki balangam ha ki pop ki babon rukam kam tam ha ka jing mane belai ya u belai thau lane ya u belai jong unebu khnasar ha ka jing syaring mrau syababilan hangta loong ba kim ko ngu ya u belai kila syania ha ka bor bat ka jing rap jong ki nong wei ban ya kabasyanya hau belai la jong ka khubor ka bakongsan jong ane ke kitab tolong ka jing maham ya ki kon Israel lengba une u Jeremia ka ba umaham hangi bakin sa syak job kini kijat benriu Israel ha ki nong syur ha ka ba u belai un sa penjat tiau ya kanong ba Jerusalem Ublay sa penshitom yaki breu jong ka Jerusalem lana yaki kon Israel namar ka jing baman kumta ka jing baman jong ki ublay dalade u IT house Nebuchadnezzar ban ring mrau yaki Syababilan endala ring mrau Syababilan u Jeremia hangi habala syak penrengkang pari kini kikun Israel ken mau Jeremia dan benta ule kumno ula keren persyak ting ya kini ki para jiu namar ka pop jongki kedai kata kecing mane belai thau bakinut ban kenya wat ya laki kun lajong haki belai nong wei
Kata kena background kabala tho ya kena kita. Kabaya thu hangne nga shubatailin kar. Kendiat apa pai shune Jeremia la statement basan ha kijing sang banengkong ila batai. Ngan benrap yang une Jeremia udai ukon jong uhil kaya. Bat ngala persang banwat ya ka kemi jong ha om syam la tho aga Bible. Bat une Jeremia udai na ka snong anathot. Kane ka snong anathot kadai ka ri lane ka snong jong ki breu lane ki Benjamin. Lakha ya ha ka longying jong ki lingdo. Baru pa jong ulong uwe ni ki lingdo ubadon ringkat. Ha ka jingkit ka bakya haga kam jong Jeremia. Haga baya day ba ka jingmot jong ne ka ktien Jeremia. Kani ka kentin Jeremia kan maabha para sama. Kam day ka ktien parang, kam day ka ktien ayu kawan ka kentin Hebrew. Ka kentin tenra jong ka lapan gerteng yo Jeremia Yermeyahu. Kabamot ujeho ublay Jehovah ulak namar ka kerteng ka syak don ki jingmut don ki kimi ki pa bapen kerteng pelumari ki khon kini ki singi ngi syatei don bapen kerteng ya ka khon da ka Delhi yo sinrang don wei ubadai bahaying bangi ukerteng ufas gea da kali mong pi don ngadang keren hakawai ni kijing sang kena badon kiba pen kerteng what I love you tang saus ni la mi kijing yapu I love you kumta don bak pen kerteng ni syatei da ka Kolkata ya kabri iwei lele iwei irang ba I kerteng hi irang ba da ka dau sisin ukun uong ya ikpa habaong Hak simtiar nda simtiar ukren biriau ong para rangba khat ya kerteng baude rangba ne khat ya kerteng jeng itu ibri don lele ki bakwa ban pengerteng pareng ngalalap sisin agawe ka balang da ka baburam kikmi kikpa kilabo ka kerteng bas ngau tenat bha ha kerteng pareng kimtip ya ga jingmot supen ye tho ka jingmot aktin kasi ka de jing syong masih penkerteng ya kakun nga mentang nga kerteng sekolah laurnya ka kerteng ka don na ka jong jingmut tang bakamnya hap ka kerteng kibreu ge sajong da sengap ya kerteng ka dor kumu pareng ka kampat te ndala ye imar khamat ikop pareng ya toh pareng na kijat pareng yong mah kumta kene ka kerteng u Jeremia ru ka don ka jingmut u blai Jehovah ulalam u Jeremia ulas dang ban trai ya ka jing trai kum unang ya thulupa nadu ka jing sensyar ka jong usem Josaya jong ka hima Juda ha ka ba udang don ha ka ba arpos nem karta sengal tenat bau ne Jeremia ngayok men siam hayala de namar yala deru hakani ka arpaus nam kerta ngasdang ban keren syapangga kubor yang ngertiin jeng belai ha ka ar hajar khala ka benta ka banga keren ningkong e banga yeng ban keren kubor hang tai ka balang piling kata kumta u Jeremia udai ubreu ubadap da jing ngaulam ha ka wei ka liang usngau lembha yakini kikon Israel tangba uhaban ko ngu yau blai namar ublai ukuran yu Jeremia khilet ong kumta yakini kikon Israel kumta uhaban keren persiapan ong nak mentanga ngadai na maudem nga ye pi kinong maudem de usem himanong klau nga ngadai menteri uong yanga khimelet temnya gitu kikon samaudam dengan ikat no kat nur ngahaban temnya pi wale kumtu mar kalong kumta bad yauni Jeremia lada pipule ya kena kita
kin setiap dakata ka kitab lana ya une Jeremia la jutip da prophet jong gajinyam the weeping prophet prophet ubayamba ka bemut mdai pat kan basyukran ban kibriu uyam ya prophet ubayam akmat ublay namar ka jinglong gikon Israel the weeping prophet unang itu lupa ubaya ubaud akmat ublay namar kata Jeremia u'e makapor kabagi kon Israel kidana pedang ka jingdo jingkerman ujau umat na kablaga jad benrew batken mau bha ya Jeremia udai ubreu ubala itu da ublay nadu kakpo jongga kemi haba ublay ukot Jeremia uang ngarang kena hitiap ke jingkot jong ublay Jeremia banlong nang itu lepa kadai hadu lai sin Jeremia usakongu ha kabalai sin ukongu ha kabaningkong uyo i siapang jing yo i pau ya kita kisok kelam komta kasin kabalai ublay ukot biang yo baru ongan long ringkat bat mi ka ei kabamen kren ka ei kabamen le ngan long lembat ni nama Jeremia uang ni haka lenong kabaningkong ngadang kena komta ki prasama kene kene jing batai lingkot ya kene katim ya une unong tho ya kene ki kentien kenang banginya syai Henry kabanginya keren kamjrong kadai halor kene ka kubor katim kisamla ke bakermen ha utrai larangi pulena kitab tu Jeremia ngin syamba Jeremia dalade udai ubreu ubashania outrai na kita kadau kane katim hang ne pat ki para samla kilong milong pa kamdei ka bakeren yu Jeremia kekeren ki kon Israel kekeren siapang ka jing syaring mrau ki kon Israel haba ublay dalade ula aitino had ki usim Nebuchadnezzar jonggarwi jongga Babylon kane ka jing syaring mrau ka tin jong ublay ka yato kadai hadin ka jing mino usim Jekonaya bat ka mahadai jong na po Juda lembat ki bakra batri ka Juda bat ka Jerusalem kilami no anakan nong ba Juda ba Jerusalem une Nebuchadnezzar ulay yo ban ring mrau yaki pat ba Israel hadin ba ki Israel kila sya ring mrau ha Babylon Jeremia shem yo lat syu ban ya kendo namar dan lang ha kajing sya ring mrau ule kumno utho da ka shiti ken mau ba ya kene ka kitab latip kum ka shiti shikikon Israel tang ba kam dei pat kum ka shiti une Jacob ka shiti Timothy kumta hadin nanta une Jeremia ula tho da ka shiti namar bomla ban ya kendu syu yaki habayala de udanan nge hangne Jerusalem ula pha ya ka shiti shakine ki breu jongu bat ya kene ka shiti ka tin ublay ka yatu umdai bolej ahi uphara ha uwe ni ki breu ubakerteng u elasa bat ugeri maya ban lej ai shuki Israel sha Babylon bat Jeremia ha kene ka shiti utho bawa lapi syaring mrau ha Babylon wado jingkermen tole ya ki ai ki ba komba pile ha Jerusalem le ya ki ai komba pidan na ki Jerusalem pila bantung pila bantrai pila ban snaying pila ban le baro ki jakam tang kawai ka bau Jeremia utho hangne kalong pila lot balle tang kawai ka ba pimla balle kalong
phim day ban ngop no hai ki way pat ki jingat jong ki blay nong way jong u blay un Nebuchadnezzar namar leng ba bon ki nong itu lupa ki nong khan ki ne ki nong khan ki bansawan ban syukur ya ki kon Israel ha ki tiki po de na kata kumba ong ublay ya ka em baru Adam mela ban bam na baro ujadi nga kakpera den tang ya way uding bala maham ombet bat ya uta kilale ngi kini kisni kebabun sin em kababha kayat kentai ko persen ni kentai ni pidiang ni kabesli kumta hangneu Jeremia ruknang manam Islam uong kumta pila bantrai syubu mentah hangneu balang jong pi kipat ba kasnang maudem pila bantong bantap baro kijakam kang ba phim dei gen ban ken riak no naga jinget yo belai namar hangne Babilon ga tin jong belai kaya tho ki ba bon ki dai ki ba mane ya ki belai thau ki ba une usim Nebuchadnezzar usna dakak siar kumta u Jeremia hagane ga shiti u banjor ya ki breu daga bayat tho syapang ka jingkren u belai hau wala pila syaring merau pila ban em like loy kumba em ha Jerusalem haba pidan hagane kari Babylon kumta u Jeremia hagane ka shiti upen ken mauro to shong ha Jerusalem to shong hangne ha Babylon klem kuslai klem kiwen endalakot nyo posnam ka jingring merau ya pi ublay dalade un sawan shauno banya lampat ya pi sha Jerusalem na kata kadau upen ken mau bale yek ek nyo posnam haga jing sharing merau pila ban le bat ndalakot kan nyo posnam ublay dalade unwan ban shau iki kon Israel lengbau Jeremia banya lambiang syakari syakani ke Jerusalem kabadai ke Jakashong jongki namar ladangi puleh kene ke tim pinlap bau blei pular biang banya lam yeki kon Israel se Jerusalem bat uong bat ngatip ya ke jingmut jongki bat kata kalong ban ai ya ke jingkerman hadin balakot kanyo pausnam une ublay ba em unya lambiang balay ublay upen uit ya ke kon Israel hagine kibreu na Babylon haus em Babylon uit ya kita ke jingtip jongo om dai ba umtip namar hangne uang ngatip dia ke jingmut ka jonga kalang nakabenta ki kon Israel kadai nakabenta ka jingsuk om naga jingsnew kabamut ublay uai kenang ya kene ka jing sharing merau kenang bagi kon Israel kin yo ban kala bamut bakun saya lambiang pat sha Jerusalem kadai kata ben ban kini ki kon Israel habaki don hane hakabri Babylon kila mane belai lang yauni ublai ksiar jang usim Nebuchadnezzar kikun Israel ke jingle pop bha ke kikun Israel mdan para bangin kikun Israel ada ngi plena ke tin jang ublai haru nyausin ki le persha ka ba ublai IT ban syaring mrau haki wei kisi nyausin syaring mrau piken mau ke jing syaring mrau hu paro si Egypt piken mau ke jing syaring mrau haung ni nyausin ke jing syaring mrau katiem jang kasinat pedang setai ko ong to sumar yo men klet yo ublai habaki don hari kanan ru kini ke kon Israel kila le komjo kila klet yo ublai kila mane yo ublai nong wei
ki para samla kene ka thiem ka long shisha ka thiem ka ba ai ka jingerman yang abat ya bi kum ki sama namar hang ning isham dalade ba ublay uang ya ki kon izar ngatep ya ka jingmot ki banga perkat syapang jong pi kamut ublay uladon lupa ka plan nakam da ki kon izar hang no ba un le ba un yalam yaki uladon lupa ka plan kata kalong ba uju perkat ba utip baru ayo ulle nak benta kibriu jongu hakum kata kapor kabaki kon izar ki don haga jenjar haga jing syale ben haga jing syar ki ben haga ne ka perthai jong ka babilan bom ngai play ong hang ni ong ka tin jong play ngam syam la kelet ya pi ong ublay ki kon Israel lang bau Jeremia ngayai perkat kumno bangan yo pelat no iya ti berkata kadai berbor ka donut ka jong ublay kuwa yangi bangin jenjar ban khuslai sa uperkat na ka benta jonga bat jong ki kumno ba un pelat yau tei ubreu ba syaban hagi jinge kadai kata ka jingmut ublay ya ki kon Israel ki sharing merau nyoko senam dalade uperkat bangan pelaj ya ki larangi pulai syusuk nak kena kaktin ublay ngiyoi baga ong ukren baul ngiyoi hang ne baga kaktin jong ublay ka keren bakita ki jingmut jong ublay kim dai satya ki jing snew henry ka jing sok ki jing mot ka jing sok kan te om ki jing snew ong hang ni ka thiem syapo ka bamur ublay habau yoi ya ka jing jot ka jing sa sya jenjar ki kon Israel upen tengen ya ki uai ka jing kerman ba kelet ya ki kon Israel udang yai perkat ya ki bat namar kata kadau ang ki jingmut jong u kilong ban ai ka jingsuk om ka jingsnir kabamot un ai biang ka jingsuk ka jingkerman ya ki kon Israel dai ba ki kon Israel kin sya penjat no haune un Nebukadnezar jong ka Babilan kata kita ki jingmut jong ublay ya ki kon Israel namar kata ublay ling bau Jeremia upenkan mau yaki bakim dai banduk jingkerman ladaki hap haga jing syale ben haga jing syak nyot ben haga jing syaring merau jangun Nebukadnezar namar yalade ublay ulong ubat dap daga jing it ka jing isn ai bar ubalak ban ai ka jing sok leng bau Jeremia uang bangan ai ke jingkerman yapi hakapor kabakut mut kata kalakut ke jing syaring merau ublay usai no ke jing sok tang batang kawai wat kelet yo ublay tu syania hau to kermen hau ublay ong ublay ki kon Israel ublay ukren ru hakane ka kitab syapang ka jinglait loit ka balong ka way ni ki jingkerman ki ba ublay unwan ra ki kon Israel naga jinglong mrau syaka jing em balait loit ki para samla ki para banget ki long kmi long pa hakane ka jamit kane ka thiem ka ai ka khubor yang abar ya pi kalong hapdeng ki jing em samla ka jing em Kristan ngia kendo ya ki jing yale hang no ngibo ya ka jing shania hang no ngidon ka jing kerman banlai kata kade kam kubor ka banginya keren hanging in Syam ublay dalade ukular yagi kon Israel
ba un pelat Shushania Sugarman au belai kok ngo ya o rasamlah kena kejamet ki para bangai ba ye kentai bachinrang haba ka jing em ka don apa dengan jing yale hang no ngi don ka jing kerman hau belai lane kum ki kon Israel hau belai thau jit ya kata Kali ala de lakata kajing shania kajing kermen kadon hang bonsen hagine kisni ki prasama ni kelet ban pa shoblay kajing kermen haba kajing kajing yale ki wan kajing tenjo ha kajing ya kendo walangi dai ki kon Israel walangi la longkum ki kon Israel ngamut banong ki bala tep ya ubelai ki bala mane bhai ubelai enda ki jing jenjar ki lawan hanga barapi ngibo ya ki jing kermen haki belai ka perthai ngibo ya ki jing kermen haki belai jang ka perthai kombalong ki Israel ubelai dalade ulade betu bangan le ya kata ngan pelanyo ya bi Henry nai gelat ya u penban endala boy hari Babylon kila le ki kambom i yaha bagamon jung ubelai bat ya kata ka jing kermen yalade kim don show au ubelai uba em kila bo hanu ubelai siar jong unebo kinasa ki parasamlah hang no ngibo ya ke jing kermen jongi habangi kendo ag jing ki jing yale ki jing jenjar jong ke jing em hakum gini kisngi bonsen nanga bat na pi ngibo ya ke jing kermen ngibo ya ke jing shania haki bor jong ka kiat babun kisamla habas ngau se aba ki jing kiwan ni pai syaki jing di ki basneu bakin tentengen yang abari ki ngia makine kisngi jong ka jing kardu kam habangim ngaul yo jing kermen ban yo kam bon kisama kibo ya ka jing kermen ban pentengen ya lade ban pelaj nagata ka jing yale daga bangi di ya jing di bapan boai kisamla kan thai bat shinrang menta ki badi ya ka kiat ndai ho tang ki shinrang ngi ki ba em shikitai ki jaga bakhap so la ima bantai wat udrap ula jelai bonsen ki samla kristan ki ne kisngi kaja ka jingja ka basngau se ngiklet ban bo ya ka jing kermen watang ha imai ipa ka no tam wa ya imai ipa ngem ju ya tho o dan ki samla ki ba ya kendo jing ag jing em ki jing ke ba wan lai phojat ki shania ya la de hu saitan baru saitan uyalam ya ki syakata ka jing em wat hadu ban pendekut no ya ka mense anu ngibo ya ke jing kermen hagane ke janmet katkum kane ka tien jong ublai namar teng haga jing em ki ong hagane ka tien jong ublai ki kon Israel ki don ka por baki perkhat babalai ki syaring mrau balai ki kendo jing ki perkhat bom ngau don shu uta ublai hakum kata ka por u Jeremia u belai u Jeremia u ong maham teng banganga don pada kene ke janmet ngawan ban yetu kemat jong pi ha pedeng ni jing jong pi u belai u te bat Shushania wat kendria ya ke jingai u belai un saai ke jing kermen yapi kilong kemi kilong pa ki parasama u Jeremia hang ni open kan mau banwan ra biang
ia kata kajing sengutu haki bau belai udan kabar perkelong bau belai leng bau Jeremia Ukren ban pen sengutu ia kikon Israel ha pedang kijing kijing le bat kijing jenjar kidai ban syenia tan hau belai kabalai kelong Jeremia upen gen mau yakine ki breu ba ubelai udan kabor ban penem ban pelai bat ban ai yakisa yakine ki breu yak jingkerna ngawan hangne ka ktien jong ubelai ka kren shai ba ubelai dalade ukular ban ai jingkerman yaki kon Israel Henry hapedeng ngejinget walangila tep ya kata ngiklet bau belai pula aban ai jingkerman na kata kadau ki para samlah kini gisngi babon sen naga jing en ngaju keren syapang kani endala keren begitu ki bril ki balangam ki jindi besni bun sin ki ong pangimat ki jing jing le besyai ni saya dikiak bun sin don ki basya pan ya klat samlah ki sama ki di da kakiat ban bun sin don ki basya bau basya le haki ki bam sngau tenat aga jing le se om yo kata ka bakwa phai ye ki jing kermen shiki bor jing di pen bua balai prasamla ba kene ka jela jongi wala ka dai ka jela Kristan ka babon nani ngide ki Kristan kene ka jela jongi kene ka jela ka babon ni long ki Kristan Henry balai ki kam sniu ki jelai itu kani namar baka jing jongi kalong tek kom ki kon Israel habangi don naga jingdo jingkerman nginang yaile ya kapop ki kon Israel habagi don naga jing syareng merau ki kelet penban yo belai ki yai mane belai tau ki ya kersom ya ki pop ngiru agine gisi hapdeng ka jing bat ka jing yale ka bashir kai kom ki sama ki long kni ngidai ban mat agare ka pertai bangi ngidang yaile ya ka pop larangi kendo ya ke jing kombang aloong habang snausi pai jiki bor jing di buai kom kita ke jing lang jungi kami aper naki kon Israel namar kata kini kisni jongi mentangi yoi bagi jing ki baki kon Israel ki ya kendo ki long ki jok ki jing ki ba manga bat maping ya kendo ka jingkerman ka bau Jeremia maham aya kini ki Israel ngamot ong ka jingkerman ka bau Jeremia ai ki kon Israel banya thu syabang ka tin ka jingong jong belai kadai ka jo ka jingkerman bangan ya thu akan ka jame bau belai ukloi ban pelajno yakino kino ki sama kibado jingkerman larabim kelet yau belai larab syania bat kerman skam hau belai kedai kita bun sen ni syani wat ni lalong Kristan kene ke bentah kemut tang sama ki bakerman utrai kene ka thiem ka bamut ka keren ru yangi ya pi gelong kini long pa bon sen ki kmi ki pa he kene ki sngi menta wala kila tep syapang ujiso wala kila tep syapang ki baro ka bible kila pule andala yo pang ki kon ki ti bon ngalap bagi long kom ki kon Israel da ka ba pai no shake away pat ki blai ban kner ya ka jingerap kenang ban yo jingkoi oh ngej no ya ki way pat ki belai ki bamen ngamut ban ang sibuk menta pingat yo belai ki Kristan katakan dai ke jing bakla udai uju belai ngej ya ki belai ke bam ya habat ni
Kum kita ublay kwa yaki kon Israel. Kum kane ublay kwa yanga bat yaki. Kaktien jong ublay ka ong tong ngait haut rai de donut baro. Wat shania halaga jong ga jing shempang. Ong ka kitab prava. To shania ha ublay to pai sho to yai ne skam to le hok but to up daga jing shania ha ublay jong pi bagi ai ki ai baro ublay util syapang jonga ba syapang jong pi nado bampat kayu Jeremia ublay ulatip syabang jongo nado bampat kaya ngayapi ublay ulatip don kaplan nagamenta une ubreu balai pinki kuslai haki wei pati jingat kela haki wei pati benta ki bampan sngobayo ublay samla kristan shani outrai namar outrai ulang kasti jongpi ang ka jingrai sam shispa khatsan wat long kum ki kon Israel habangi hagane ka purthai jong ka jingele ni kelet no yoblay duwai sya oblay day tang mau ubala ban ay ka jingkermen larang imat jing si pausnam kan boy ka puar hakas nam bakat way ublay uwan jengok dalade ban weng no i jing jongpi ban pelai loy ban ay ka jingkermen laga kidan jing lai pausnam kedan gawe ke kena kabde ke kon mama jong tang shisnam kayo light loy ke kena babli lai pausnam late daga jing pang kire ha ka ba ke kena lai pausnam ka karta kat ba ka beriam ka barek kat ka kulung sansi lawa tawai saudong lalek keleng saudong da ka baburam kalong baik pa ide ibadi babam itai kini jangan ijuot hanga ya kata ke jingjin jar jongi bangalawat keleng saudong kidawai henrei nga ong ya isisen pilawat ne ya unang penkia bagan jaman sin pilawan wat ya kidawai de shin na ki doktor ki bau belai ula aisap ban syakri prabreu yo ba piklet bat ban wat ya ublay ubalong katamay jong ka jingkya long le no ka jing penlut spa ka jing penlut ya galak kapau ka jong samla kristan hapdeng ki jing tolong ki samla ki ba kermen ha utrai om ha ki blay nongway kombalong ki kon Israel ublay unkarku nagam naga kapor baka kubor nagam naga buram cukup belai amin.